ngang ayo ya keมันเป็นนันกรรมมันซุ่มมันใส่ ngang là do nhưng mình tôi sẽ buôn như cả hoặc bằng bên đơn cam bằng chật bằng tiêu là do bên đơn cam như cái này có bằng lại bánh cái này là do bên đơn cam như cái này cả bằng phải chai house nem secara kendai spa kendai pusan kacing cia kacing sarong no ya katua na yang gisem jongi hati kasinong maulan tinggi dap da kacing jencar buat cing susan namar bangim don yang don semsu te house nem secara kendai spa kendai pon reu tangi layo yo lat ban yawan sekani kecaka ban yasna ya lagi jongi yeng yawan kata kapor si po yeng Nrai ngisem cing pan naga benta ka jongi ba ka sinong ka badang long ka klau ka bacengai naga sinong jongi para marcan nrai ka long ka ba naga benta ka jongi haka umbam ka umdi tingis ngau ka long ka cing cencar ka cing kordit haka cing im ka jongi wala dangi yo ban syong haka yeng ka sem haka ne ka cakaru ta haka ta kipor 4 cuyo cing hikai sepang ka khoj ka suba Nrei ngidang suya lech pathar hajan yeng jan sem ban buon ru ki ba yo jing pang na kata ka jing yalech pankhana ne lech sabar haru yeng rut sem te hagane sinong jungi hagane sinong wa mulai te haden bangila yo ya ka jing hikai kumno bangil khoi de na du kata kasnem arajar ka wai ba kador bar senang kala pediang barok wai da ka ba ngini la khoi te komta kala kantu kan pham ki kme ki pa bat barok kanong sung senang ha ka bangim dei ban ber pathar ya kinyut kinyer ki plastik halenti sengken komta ki kme ki pa ki badan hapo kan ki senang ya la ki chong ki khon ki ti ki la sim da ka jingkit khia kumno ban hikai ki khon ba kim dei ban bret pathar ya ki plastik lani ki nung nugi cing pencabo ya kasinong kathau te kadon ru kata ka ba kasinong gabo haga por bani nang sedang ya kajing la khoi kum kata ka adong persya ban pen sitom ya ki nugi belaj bar pathar belaj pen khana pathar po nanti sengken po sinong pathau lani ban bet pathar ki nugi jabo henry kene kajing trikam da ka buram ya kasinong ya kajing penya jeng dar sinong kinung sung sinong hadu menta kalong penman kum kacing melen om don da kamsyu ban da bu perking hadu kata-kata ya kita kindon junga senang ngi hangne ngilam len hakan ki jung lalap khoi teleng ba kan ki jing khoi lawan ki bro sarkar ki bayo i ya ki jing lap khoi ki chungi bat kum ta ki la ai ya ka wat clean unclean naka sarkar bat kum ta ngilayo ya ki ka wat hak snem arajar kat saw ka pisah san lak tengah Baja kene ke pisah sanlak tengka ngithet ki pipeline na telong hangni cika bu mesin tangna ni bu mesin setai cika ke ban pelang itu ka bat kumta ngila thet kini ki pom ngil penbiang ki light bat kumta ka kala la ban supply nang ni seru sitai ki cika ke bosam kham sejrong hadu kat kini ki sngi kene ka kala la ban penbit penbiang ya ki chinon kam habaro kilongyeng ngi hangni namar Ngisem cinga hadu kata habidei bat ka namar ka kalong ka cengai bahagi telong tela reja baka thot ka PhD tegani ka kini ki dong ke bakam sejrong kilong ke bakam jenjar namar don kam ban leitong seru ki klau ki tap don kam ban leitong seru ki jaka ke basakam cengai na ka yeng te kumta ngilabu hakmat ya kini ki kono ban penpoi la dingin chuar ki por ban swa don ai rai mental leng ba kani ka cingyo cungi ya kini ka wat ban yo ya kini ka te kumta kalabit kalabiang yangi baro sisno